Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors, ka jaka die kali kaba thymmai jong ka Tata Motors, ha Laitkor, Rngi, Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U MLA jong ka Pynthor Umkhrah Constituency u Bah Alexander L Hek, ha ka sngi Palei jong ka 5 tarik u bnai Jymmang 2022, u la pynkup burom ïa ki rang bad ki thei ïakura jong ka Legendary Warrior Combat Team, kum shi bynta ban ai mynsiem shuh shuh ba kin nang lah ban wanrah ïa ka nam ka burom sha ka ri India bad ruh sha ka jylla Meghalaya ha ki rynsan ïakura ki ban dang bteng nangne shakhmat. Ka jingpynkup burom ha kane ka sngi ka long ruh kaba kham kyrpang naba ka dei ka sngi kha jong ka samla Futurisi Sohiong kaba dei ka dkhot jong kane ka kynhun ïakura. Ha kane ka jingïalang pynkup burom kaba la long ha ophis treikam jong u Bah A L Hek ha Golf Club, la jied ïa u Sentinelson Rumnong ban shimti noh kum u coach ba pura jong kane ka kynhun, ha ryngkat ka jingsakhi lang jong ki kmie ki kpa jong ki dkhot kane ka kynhun, ki paralok bad kiwei kiwei kiba la shah khot sngewbha ban ïadon bynta lang ha kane ka sngi.